Ban pensluri kisamlahai kamele kai khamtam hakakam Yakob Jingi kabakum kajala kadang de kajing sedang jongka bani shibenta ha kijing Yakob baper ka National People's Youth Front shila negasngi kalapan kuburom kisamlai kabla yo medal na kajing Yakob Jingi kabadang sudep shen ha kajala Sikkim ha kani kasngi la don langru ka Presiden jongka NPP shila ka Congress Mary Kharpuri kabadairu ka MDC jongka Nongshken constituency uba ai bor tensong uba bajab pengrum bat kibai kinong elam jong kaseng habakran hakani kesngi nagaliang ke Congress Mary Kharpuri kalaong ba kisngau sarong bagi ni kisamla kilala banwan ra nam mat burom ya kejela lengba ke jing Yakob Jingi jongki bat kimedal ke ba maki kiyo kalaban rabru daga baong ba kikmiki pa kikwa banyo i ya laki kun bakin kiu hakikam ki ba kile bat banwan ra nam bat buram ya kejela bat ya ke ying kesam hi bro kawai ke Kharpuri kelaku laru ba nakaliang jongka bat jongka seng kinsai persang menyekren bak sorkar bakin yo ya ki jeka ki babiang ban kilan met bat ban sya hikai hajwa bikin lej ban shimenta hakino kejing Yakob ki balong hakeleng saudong jongkari bat syabar jongkari ro kumjo ki balai shin kia ban pau ya ka ya ka state la jong lembaga ni ka swimming competition ka balong ka that swimming competition ka bapiat ya ka Sikkim amateur ayu ka bani la ya ka la pau ya ka jelahi lembaga ji job ya ka gold medal kamdai ka basuk ka ba ngingin poi shadu ka te ka thong ka de ka jing treshi tom jo pi di khna ki balong ki bala shin kia hi ban penwan ya ka ni ka yo burom gade ka jing tresh tom ni jo pi kna na ai college ka pang ya ka NPYF shlok pe malaya ka ba kloy ka ba no snyang na bata kini kna ban penyo di traksut ban non ko badon kan terki na bata ban penpau i kna apo ka cela le chok ba kumnu ban niya sekmat na trai nang ni sekmat ban non kum kalenti ka we kalat kalenti ba kumnu ban ni trai ban petio ia kan ik swimming ka bam pajudon apo ka jela jungi ban pau hakmat le mental asnem mai snem mental ka asdang pau akan not is game do nilai yo ka we bronze medal ka bang ila ban pau ia ka jelahi apo not is nilai hakani Himalayan ru ka we ka balong ka numpok bangin job ia ka gold medal na try na bat tip ia kata ka history jong ka jela la job tabanga trying ngasong ki om baga de first time apo ka jela bani yo de gold medal aka swimming competition to niat apo sikit to na ai ko play ka NPP para ploy banno senyang bat banyara ye ikna kumno ban na try nang nis khmat bandon ka di try ka banlong ka ban pen shit ham ye kini ikna ibala panwara ko burong jongi apo kejala kata population. All the swimmers siblings from Sheila, from West Khasi Hills, from Shillong. Ang pang kucing semua ningkong yaki NPYF from Sheila Block. Bagi kila singkia menelong program man I play ng lagi swimmers. Kalau ka encouragement bagi swimmers ba hindi man kutong mentah milong I dokumen bu hindi hinang yang hang hinang yang man. Ti ki swimmers to na sila ki don hi ki ba sponsor re nakaliang pa nakaliang dini na Shillong na West Khasi Hills kadang bijing ye niat mo ya ka ba ka training we have naldi ningili take part sa ki competition bakir ni aman ki national level so we have to bear our own expenses ni have naldi tila dalong kabala te naka liang yung ka NPP party members the PI ka support kamtang ni swimmers nang ba hadi nang po ninyo aratin kung ni kikimik pa there will come a time ba we cannot afford anymore in a year try license of sil dang let ni kini national commission so it's not possible for us parents ba in pay the expenses the sinay nam taki kun ni we have to make so much of sacrifice but belong pisa in the take part of the competition the a little bit of request lara
Ladala man ya support lang din taki sumas nang ba kini kunyo man same lang din long training we have to habile hinal di bon sin of course ni naka YouTube along ga jing ku bakraw ngimdan coach na dengan siapa yang di YouTube ayah subun na ti kubli sibun ya ke NPYF jong sila blog and especially all the party members jongka NPP. Thank you very much from the part of parents. Matrai oi kum ka party ngidan ka ruling party ndai ngidan kam lang ka jinga trai lang kum na bangin coordinate nomar na ka party nginum la bangin yarap ya ka funding ndai let's say through the party but with the government's help ngin la ban warna iki facilities ki bakhambyang nang ba ki kon sama jongi kinumkut tang hapo kaneka level ke badai ke state ne ndai kinla ban compete do international level ro kajela ka bi jongi gadi kajela ka ba ju suk san ndai ni so si namar balai bon ngimla ban wara medal baik ke Manipur ke ba kurma na do manshwa tapi kurma baik Manipur ndai nila ayo kaki Olympians ro na po Manipur de pide banyak bot noksan namar balai ka jingtrai stom ma phi khamdam ki kon sama pemdai ban kotang hangne ni so kumen hadu kata-kata ba phewan shadu shpo sikim hakathrat Himalayan swimming competition ba phenya kun bat katne fiora ki medals ni so kumen hadu kata-kata ka jingkun tu kun pham junga ku spokesperson jong ka NPYF kalau ba nang ya trishitom what you give up trishitom long ki ba ko ngu yiki pa nang ba phina ban kiu shukmat nakalian jong ka NPP ka NPYF ngidon ringkat haman ki benta om tang ye fi kisuma sendai nak por sa kapor kani nga skwa ban penpa hang ne nomar balai ba pon sien kemut ki balet ban leka sa bare ki juwan ban pan jingara na po ka NPYF na ka NPP ndai ni teng pat shailam bakla ki kon sama jungi shailam bakla ki padba jung state jungi ha politics na try ba kum ka party NPP nyemwan banten sniu ya kajela jongi rengi kwa banten bha ni kwa banten tio ni don dynamic president jongi chief minister jong kajela ni don vice president de ni pun ki leaders ki badan ha NPP ki bakwa banten tio ya kari de kum tahi nakaliang ka jonga nga ai kublai saisin ya ka NPYF shala block bat baro ki members ki badan ringkat hakane kasni ba kila shim ya ne sinjam nginget ba nang ni shakmat pi kum ki kon samla pinang la ban wanra shushu ki medals kum bangala keren menne ba ngidon kam nakasti jongi ki Olympians ki ban wanra ya kanam om tang ya kayang kasam henry ya kari bakajat ban rio hi borokoi dia tang kini kentin ki bakhniat nga ai ku blai session ya baro ku blai wan banyak don ringkat hakane ka program ka ba songkun ka ba kongsan blai don ringkat bat pi haki por ki banangwan ku blai shibun ku blai syajamu HP baru kadang mun nano nga banjir keteng UAP we kalong ke jingker ku ya ke jat benrio ke jingker ku ya ke yeng kesan ke jingker ku ke ba kampung san ke de ke jingin ke jong pi ke ba shilat chinan bat pilawan ra sai ga nam ke burom na benta ke jila ke jongi but hoy ke de jing shisha swimming it's a sport but tamba ha ke jila ke jongi kampada ki ubha bat kampada pa ubha kani kadi ka sinjam ka balik se ka ba mapihi ki swimmers nado kamensin na sa ko pishim ni kani ka sports namar ba pihi ni kani ka sports ban ngayi ro ba pilong committed ban nado kamensin ka ba pilai ti lo ki bro khai ba pisawan ra ikani ka nam ka ba kraw tam na ba ka jala ka jongi ngalay song nagaliang ka jongi we I parent ilapan snow ke jengya kari ke jeng shisha o kum ki kme ki kpa ni kwa ban pet ban yu ki kon bakin kiyo hakanu kanu ka benta hakanu kanu kalia ni kwa ki kon ka ba kin wanra I ka takanam ka buram na benta ka ye ka benta ka ri ka jai ka tu ko we ndai shi benta ba ilapan snow habede bat ka mo financial ka jong ki bat nakaliang ka jong iru kum kapati amde ko nchu dese nchu snap yake ga ba pi pen snow ndengin prasham
Bat kumno benginwat ya kalat kelinti lingba kajingalam jong ke NPYF tang naka block level bat ke district bat state hi ke don lang hangne ngangit skemba kini kin num shusna bat kin num shukut tang hangne namar ba kari kasni kanong kasni sa jingkan mau na banta jong pi barokhat bangi in felicitate epi bat kani ka felicitation program kamde bat shukut kumne ndai bangindang inspire epi shushu ni nai men sem shushu epi ba phimde ba phin give up namar ba bon sin daka bapuron ki kun samla ki jongi ki give up no shi tempo tena kali ang kajonga ngan ai men sem epi what num give up ban ngangit scam Roy pilawan rai ka nam ka buron abai dei bat ka interstate la long no ka ba piyo ikani ka kusnam ti hendai kam dei ban kut tang hang ni kanum dei ban kut tang hakiwe ki state ngangai to pin kiu sa national level but international level ro ti wan num do men sem bat shibentaru kani kan yarap hai phi kumanga ngai phi na ban ta ka jingin ka chong phi shinat namar kumbangi yi kini kisi ki kon samla ki jongi kilang op shisha ki jingsni but u jingsni u bakham shak hai tam u ding drugs tenga karpa de phiru ba yeng scam hala ki jong ki principal ha ki jingye ki jong phi ba phimde ba phin ngop ha ki basni ande de ling ba jong phi pa ba phin inspire le mi ki we ki kon samla ki ba kumno ba kin e ka sports but amde ban long ban chu shamya tang haladi ka wei ka bakong san ne hoi phidang ya khna handrei phidi ban ka mau yu bre ude hi ble ya lam nin ti phina do nasnam ban ngange hadu ka bakut ro phide ban shania yu ble but phide hi ro ban pan ka bon no ble makumno bu ya lam nin ti phina ne shakman te na kaliang ka jonga ngakin bok ke riang e phi baro khai but ngange scam hakisni kisnam ki banwan phindang yo shushu kini ki khusnam ki ba mo let's say nantani ki don ki ba gold medal silver bronze timne tam banong silver bronze ngange ba next let's say aba phi phin ya le ban participate ha kanu ka event ngange scam ba baro khai amde ba phin chu sa ko tam silver or bronze and then ngange scam ba baro khai phin yo ban achieve yo ki gold medals phin man ra ka nam ba buram na benta kari ka chula ka jogi to ble kur ku ye phi baro khai tang de kini kinte kuble sha ale dada ale na piro